Lada nga ong hapi baka sorkar Amerika kaburi ya ki jing thao ki bom na kani ka perthai phinget ne em ka area 51 ka de ka chaka ka babun ki ong bakidon ki alien Henry ka jing shisha ka kham snow khla ban ya ka jing mutur ha ka ni ka channel jing itu ngin ya thu ya ka khana bat hadien ngin wa bat ngin kili ka ka jing shisha ha ka video ka baningkong melayakran sepang ke UFO ke bahap hapo Roswell, New Mexico house nem kat kandai ba saw punyo tementa minyakran sepang ke area 51 kani ka jaka kadon hapo Nevada desert hapo ri Amerika ka jaka ka balong ri siap kani ka jaka kamdan hakim mapai ba badru kamdei ka jaka pai ba kisipai kipahara ar pusau kunta ya kani ka jaka bat kiplin kim laban her lingba jong kani ka jaka tiga jingkeli menta kalong balai ki beriu ki ong ba house nam khat khandai spa saw punyo ha Roswell ka hap ka UFO Henry ka sorkar ka ong bakadai ka weather balloon Henry ki beriu hadin katu kat ni ki ong ba ki benta ka UFO lara syaka area 51 ki met jong ki alien laburi bat ki scientist ki puli ya ki teknologi ki bamdai na kani ka perthai katu kat ningut ki sipai ki bala syong thai ki lakam be ki la yoi ya ka met ka bamdai na kani ka perthai ki video jong ki UFO ki las dang ban mi ki beriu ki la yoi ya ki plane ki baher hasun beneng ki bam ikop bala nya de ki beriu kita ki plane ki kham ip her ki stet bah bat kim dan sur haba ki her hasun beneng tiga jing mudur jong ki beriu baka jing perkhat kelanang sapriang bat kilanang yai keli ki jing keli ki babon jai Henry menta ka jing keli kalong lada shisha ki alien ki don ha area 51 balai ba umdon ka jing ni pai ba balai ru ba umdon ka jing ya thu khana pai ba daki bun snem menta topeng ya ka jing shisha ka area 51 kalas dang haus nem khat khandai spa san phusan ka jing thumu kamdei alien ka jing thumu kalong ban pandroi yaki spy plane kumka U2 spy plane bat ka SR 71 Blackbird kini ki plane ki her shajrong bat ki step baha bat kasuk baha ban kam yaki bakidei ki UFO ka sorkar ka buri om namar ki alien Henry namar ki jing yakhun ban yada ri ka jing yoi UFO teknologi pai ba ka bam patla ban pen pau ki khana puris kam ki alien ki shong ha area 51 ka jing shisha
ki airplane jinglele ki bakham khlain lani hakapareng ki advanced military aircraft ki khana puriskam alien technology kajing shisha human technology kabalaburi Henry wat laka science kala ai jing itu Henry kajing keli kadangsa hatu ngitip lut iki baro lani don ki kiba ngimpat day bantip lada pisngop tenat ikan khana like share và subscribe ya kajing itu namar kakhana kampat kut hangne kublai shibun